Ki para bangeit ba ïeit baroh bad ïa phi ki paralok ba ïeit jong ngi kiba ju ïasnoh kti ban ïashim bynta bad ngi lyngba jong kane ka online service. Sa shisien ka Balang Presbyterian Nongthymmai ngi pdiang sngewbha ïa phi. Ale ngin ïa shakri lang ïa U Blei lyngba jong kane ka por da ka jingkhmih lynti bad da ka jingkyrmen kaba U Blei un pynmad ha ngi ïa ka jingkyrkhu lyngba jong kane ka jingshakri. Shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien ko Trai ngi wan ban dem ha ki sla kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por ha kaba me pynïoh ïa ngi ba ngi lah ko Trai Jisu baieit ban shong shipor ha ki sla kjat kiba khuid bad kiba kyntang ki jong me. Trai ngi duwai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ïa ka jingïalam ka jong me naduh kaba sdang bad ïa ki bynta baroh kiba ngi ngin pyndep. Trai kyrkhu namar kata ïa ki nongïashim bynta lyngba jong kane ka jingshakri ba kiei kiei baroh kin long da ka jingïalam bad da ka jingpynshait bor ka jong me. Shimti A Trai sa shisien pat ïa ka por kaba dang sah baroh jong kane ka jingshakri, ngi aiti ha ki ksangti kiba don bor ki jong me. To sngew ïa ngi bad to map ïa ngi, namar kine ngi pan bad ngi dem ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Mynta ngin ïa bteng ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da kaba ngin ïasnoh kti lang ryngkat bad ki khun samla kiban ïalam ïa ngi ïa ki jingrwai ïaroh bad ki jingrwai mane kiba ngi ngin ïashim bynta lang na ka kot jingrwai, ka jingrwai kaba 342. Ha u mawsiang ban tei mynsiem jong nga wat eh, ka nongrim khraw ba ïaineh ban pynshong ïa lade. Ngin rwai ïa kane ka jingrwai kaba 342. Ha kane ka por ngan kyrpad ïa i Moilojoy Mawa, ïa i Rimeka Hynñiewta bad kumjuh ruh ïa i Niwaka War kiban ïalam ïa ngi ïa kine ka jingrwai. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi kum ki khun jong U Blei, ngi mad ïa ki jingeh, ngi mad ïa ki jingïaleh bad ki eriong kiba bun jait. Ngi hap ban kylli ïa lade ha kum kane ka por, ha kano ka nongrim ngi pynshong la ka jong ka mynsiem. Dei tang U Jisu uba long u mawsiang ba skhem ïa uba ngi lah ïa ban shaniah ha shi lynter ka jingim jong ngi. Ha u mawsiang ban tei mynsiem jong nga wat eh, ka nongrim khraw ba ïaineh ban pynshong ïa lade. Ha wah jingïap ngam sheptieng, mawsiang skhem U Trai. Haba ki eriong bun jait shu ïalam mynsiem swai. Syntiew rong pyrthei ki shu long jinglehnohei. Syntiew rong pyrthei ki shu long jinglehnohei. Ïalam mynsiem ba kordor ngi pynjot ei. Ïalam mynsiem ba kordor ngi pynjot ei. Don Blei hapoh deng ki blei ba kum U Blei jong ngi, uba sngewbang ban map ei, ba sngewbha ïam jong ngi. Ym ju nong un ba sngewsih, u kham hun ban isynei. La kano kano ngi rem kane jingïeit U Blei. Syntiew rong pyrthei ki shu long jinglehnohei. Syntiew rong pyrthei ki shu long jinglehnohei. Ïalam mynsiem ba kordor ngi pynjot ei. Ïalam mynsiem ba kordor ngi pynjot ei. Kine ki jingjia kum kane ka khlam ba ngi mad ka pynshisha ïa kaba u nongrwai sha mynsiem u rwai. Ka pyrthei shong basa, pyrthei khlaw ba kynshah. Tang Jisu ba shisha, Jisu jong nga. Tlor, tlor, sngewbha pyrthei, Jisu jong nga. Dkhat lut ki jingïadei, Jisu jong nga. Ka pyrthei shong basa, pyrthei khlaw ba kynshah. Tang Jisu ba shisha, Jisu jong nga. Tlor, tlor, sngewbha pyrthei, Jisu jong nga. Dkhat lut ki jingïadei, Jisu jong nga. Ka pyrthei shong basa, pyrthei khlaw ba kynshah. Tang Jisu ba shisha, Jisu jong nga. Ngi ainguh ïa me ko Pa, ïa ka jingïalam lynti bad ka jingpynshait bor bad ka jingpyntien ka jong me. Me la ïalam ïa ngi haduh kane ka khyllipmat. Me la long ka kut ba skhem bad u mawsiang ba skhem jong ngi. Bad shisha kine kiei kiei jong ka pyrthei ki long lehnohei. Bad dei tang ma me U Jisu ba shisha. Ngi pan ïa kine ha ka kyrteng kaba donbor tam U Jisu. Amen. Ki paralok ba ïeit bad ki parabangeit ba ïeit baroh, nga ngeit U Blei u la ïalam ïa ngi lyngba ka jingïashim bynta ka jong ngi ïa kito ki jingrwai ïaroh bad mane kaba la ïalam ïa ngi lyngba ki khun samla. Ha kane ka por ngin ïoh ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingduwai na i Mister Wanteibok Syiem. I Wanteibok Syiem i dei u khun jong ka balang bad iba trei ruh kum u missionary bad ka IEM, Indian Evangelical Mission. Bad nga ngeit skhem U Blei un pyndonkam ïa i lyngba ka jingïashim bynta ka jong i ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban ïalam ruh ïa ngi ha ka jingduwai. Ka jingpule ha kane ka nohphai jong kane ka sngi kan long na ki ar bynta kaba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 36 ter ter, bad kumjuh ruh na ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ki ktien ki jong U Blei kiba ong kumne: Hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ruh ym don ba tip, lymne ki angel ki bneng, hynrei tang U Kpa jong nga hi. Te kumba la long ki sngi u Noah, kumta ruh kan long kata ka jingwan U Khun u Briew. Naba kumba ka la long ha kita ki sngi kiba mynshuwa kata ka jingshlei, ba ki ïa bam ki ïa dih, bad ki ïa shongkurim ki ïa pynshongkurim, tad ynda kata ka sngi ba u Noah u la leit hapoh kata ka ïing lieng. Bad kim shym la suidñiew, tad ynda ka la wan kata ka jingshlei, bad ka la rong noh ïa ki baroh. Kumta ruh kan long kata ka jingwan U Khun u Briew. Ynda kumta arngut kin ïadon ha ka lyngkha, ïa uwei la shim noh, te ïa uwei pat la ïeh noh. Arngut kin ïashong ïatylliat ha ka ïing tylliat, ïa kawei la shim noh, te ïa kawei pat la ïeh noh. Namar kata to sharai, naba phim tip ha kano ma ka sngi ba u wan U Trai jong phi. Ïa kane te phi tip, ba lada U Trai u la tip ha kano ka por ba un wan u nongtuh, un da la ap, bad un ym da shah ban prat ïa ka ïing jong u. Naba kumta, phi ruh to long kiba la kloi, naba ha ka por ba phim mut u wan U Khun u briew. Hynrei shaphang kita ki por bad ki aïom, ko para bangeit, phim donkam ban thoh ei ei ha phi. Namar phi hi phi ïa tip biang ba kata ka sngi U Trai kan wan kumjuh kum u nongtuh mynmiet. Katba ki dang ong ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ynda kumta ka jingjot ba kyndit kyndit kan ngat ha ki, kum ka jingsuh khun ha ka briew kaba pun khun, bad kin ym ïoh lait shuh da lei lei. Hynrei ma phi ko para bangeit, phim long ha ka jingdum ba kata ka sngi kan lap ïa phi kum u nongtuh, naba phi long baroh ki khun ka jingshai bad ki khun ka sngi. Ngim long na ka jong ka miet lymne na ka jingdum. Kumta te to ngin ym ïohthiah kum kita kiwei, hynrei to ngin sharai bad ngin long adkar, naba kita kiba ïohthiah ki thiah mynmiet, bad kita kiba ïabuaid ki ïabuaid mynmiet. Hynrei ma ngi, haba ngi long ki jong ka sngi, to ngin ïa long adkar, kiba phong ka jingïada shadem jong ka jingngeit bad ka jingïeit bad ka jingkyrmen ka jingpynim, kum ka jingïada khlieh, naba U Blei u la buh ïa ngi ym ïa ka jingbitar, hynrei ïa ka ban ïoh ïa ka jingpynim da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, uba la ïap na ka bynta jong ngi, ba la ngi peit la ngi thiah, ngin ïoh im lem bad u. Naba kumta to phin ïa pyntngen paralok, bad to phin nang ïatei paralok kumba phi leh ruh. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw, A Blei, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ngi man ka sngi ka jingim ka jong ngi. Naduh kane ka taïew ba la leit noh haduh kane ka sngi pat, A Blei, ngi ïoh sa shisien ban ïasyllok ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Hooid Trai, ngim lah ban ïadon ryngkat ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, hynrei ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw, A Blei, ba ngi lah ban ïashem kumne bad me lyngba kine ki kor ki bor jingstad, A Blei. Ba ngi dap da ka jingsngewnguh na ka bynta la ka jong ka balang ruh, A Blei, kaba la pyrshang ban sam ïa ka khubor ka jong me lyngba kane ka social media, A Blei. Bad ngi duwai, A Blei, ban don ryngkat bad la ka jong ka balang ha ka jingpyrshang ka jong ka, ba kaei kaei kaba ka leh, A Blei, kan long tang na ka bynta ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Don ryngkat, A Blei, bad la ka jong ka balang, bad ki nongsharai, ki pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti balang, A Blei, nang ai me ïa ki ka jingstad bad ka jingshemphang, kumno ba kin lah ban pyntyllun ïa ka kam kaba me la pynshet ha ka tyrpeng ka jong ki, A Blei. Ba ngi duwai ruh, A Blei, men don ryngkat bad la ki jong ki khun ki jong me kiba don hapoh u pud u sam jong ka balang, A Blei. Ngi duwai men don ryngkat me bad ki, A Blei. Kum ha kane ka por, A Blei, wat la kim ïoh ban wan sha ka ïing kaba kyntang ka jong me, hynrei, A Blei, ba kin pynlut por ha kaban pule ïa ka ktien ka jong me, ban ïasyllok bad me ha la ki jong ki ïing ki sem, A Blei. Ba ngi duwai, A Blei, ba lyngba kane ka jingïasyllok ka jong ngi kum ka balang, A Blei, lyngba kine ki kor ki bor science, A Blei, ba ki khun ki jong me, A Blei, kin ïoh shibun ki jingkyrkhu bad ki jingmyntoi, A Blei. Ngi duwai ruh, Trai, na ka bynta ki bangeit ki jong me kiba don ha kane ka ri India hi baroh kawei, A Blei. Ngi duwai, A Blei, ba hangno hangno ba ki don, A Blei, ba kumba ngi la pule na ka ktien ka jong me, A Blei, ba ngim tip ïa ka jingwan arsien ka jong me. Ngi duwai, A Blei, na ka bynta ki bangeit ki jong me kiba don, kiba dei ki jong ka balang bad kiba don ha kane ka ri India ba ïeit ka jong ngi, A Blei, ba ngin pynkhreh ïa lade, ngin ïit ïa lade, A Blei. Bad ngin long kiba la pynkhreh na ka bynta kata ka jingwan arsien ka jong me, A Blei. Ngi duwai ruh, Trai, na ka bynta ki khun ki jong ka balang kiba don sha jngai na ki ïing ki sem ki jong ki, A Blei. Ngi duwai ba hangno hangno ba ki don, A Blei, ngi duwai men isynei ban don ryngkat me bad ki, A Blei. Hapdeng ka por kaba kum kane, ngi duwai, A Blei, men isynei ban kyrshan bor ma me ïa ki, A Blei, ba kin ym duh jingkyrmen, A Blei, hynrei ba kin shu shaniah tylli beit ha ki ksang ti Blei kiba don bor ki jong me, A Blei. Ngi duwai ruh, Trai, na ka bynta kane ka jingshakri kaba ngin ïoh ha kane ka nohphai sngi, A Blei. Ngi duwai na ka bynta ki nongïashim bynta baroh, A Blei, naduh ki ban ai ka jingrwai kaba kyrpang, A Blei. Ngi duwai ba Ka jingrwai kaba kin ai ha U Blei kan long hi shi bynta ka khubor ïa ngi baroh kiba sngew bad kiba sngap, A Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta u shakri u jong me uban sam ïa ka ktien ka jong me hapdeng jong ngi, A Blei. Ba kaei kaei baroh, A Blei, ka jingpynkhreh, hooid ka long ka jong u briew, hynrei ka jingpynjanai kan wan na me hi, A Blei, bad kan long ka khubor kaban kren ïa ngi shimet shimet, A Blei. Ngi duwai ruh, A Blei, ha kum kane ka por ngi i ïa une u khñiang jingpang u khlam COVID-19, A Blei, ba la sar ïa kane ka ri India kaba ïeit ka jong ngi ruh kumjuh. Ngi duwai, A Blei, na ka bynta ki nongïalam jong ka ri ka jong ngi, A Blei, naduh u Prime Minister bad ki Cabinet Ministers baroh, A Blei. Ngi duwai na ka bynta jong ki ba men ai ka jingstad bad ka jingshemphang, A Blei, ba kin sngewthuh ïa kaei kaba ka rai kaba kin shim, A Blei. Ban ryngkat ruh, A Blei, na ka bynta ka state ka jong ngi. Men isynei ban ai ka jingstad bad ka jingshemphang ïa ki nongïalam jong ka state ka jong ngi ruh kumjuh, ba kin sngewthuh ba ka rai kaba ki kin shim, A Blei, kan long hi hapoh ka jingïalam kaba stad ka jong me, A Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi, kiba ha ïing kiba ha sem ki jong ngi, kiba don ha ki jingthiah pang ki jong ki hangno hangno ba ki don, A Blei. Ngi duwai men isynei ban leit jngoh kyrpang ïa ki hangno hangno ba ki don, lada ka long ha ki ïing ki sem ki jong ki ne ha ki hospital ruh, A Blei. Ngi duwai ba men ktah ma me da ki ksangti Blei kiba don bor ki jong me ïa ki, ba hangno hangno ba ki don, A Blei, kin ïoh mad ïa ki jingpynkhiah ha ka jingim ka jong ki, A Blei. Shimti sa shisien pat ïa ngi iwei pa iwei baroh iba sngew ïa kane ka jingïasyllok bad kane ka program ha kane ka por, A Blei. Naba kine baroh pan kyrteng Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Ki para bangeit ba ïeit baroh, U Blei un kyrkhu ïa ngi ha ka jingshah shkor ka jong ngi ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ïa ka jingduwai. Ha kane ka por pat ngin ïa poi sha kawei ka bynta bad kata ka long ba ngin ïoh ban shah shkor ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga duwai ba U Blei un ïarap ïa ngi lyngba ka jingshah shkor ka jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei un ïoh ban kren ïa ka jingim ka jong ngi bad ban pynthymmai ruh ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien ko Trai ngi dem ha ki sla ki kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Bad kumne, A Blei, ha kaba ngi ngin ïoh ban puson ïa ka ktien ka jong me, nga duwai ba men kren ha ngi iwei pa iwei, ko Trai. Men pyndonkam ïa la u jong u shakri u jong me, uba me la ibit ban pynïeng ha kane ka por tang kum ka tyndong jingpynsawa. Pynkhreh ruh ïa ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi haba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, bad ba kan ïoh jaka ruh ha ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi. To sngew ïa ngi bad to map ïa ngi, naba U Jisu ngi pan. Amen. Ki para bangeit ba ïeit baroh, kine ki taïew kiba la dep, ka sorkar ka la kham pynjynsur ïa kane ka curfew. Bad kane ka long ka jingpynbeit kaba kyrpang, kaban long ka jingïarap na ka bynta ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi. Ka long ka por ha kaba ki nongrep jong ngi ki leit sha la ki jong ki bri bad ki lyngkha ki jong ki ban pynbiang, ban pynbit, ban pynbiang ha kaban ïoh ban bet ïa u symbai, ïa ki jingthung jingthep kiba ma ki ki don ïa kaban thung lyngba jong kane ka snem. Bad phin ïohi ha ki lum ki lyngkha kaba ki nongrep jong ngi ki bun kam ban pynbiang ïa ka khyndew, khnang ba ki lah ban pynthikna ba uta u symbai uba ma ki ki bet un ïoh ha ka jaka lane ha ka khyndew kaba bha, khnang ba kita ki jingthung jong ki kin long kiba seisoh. Bad ngi duwai ïa U Blei ba U Blei un ïarap ïa ki nongrep ki jong ngi ba ki jingthung jingthep ki jong ki ha kane ka snem kin long kiba man bha, bad ba kin long kiban myntoi na ka bynta jong ki bad na ka bynta jong ngi lang hi iwei pa iwei. Ha kane ka por shuwa ba ngin ïaid shakhmat bad kane ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka jingïathuhkhana. Ha kawei ka por la ong ba u la don uwei u dieng uba itynnad bha. Haba peit ïa u, ïa une u dieng na shabar, une u dieng u long uba la wan dur bha, nangta u don ki tnat kiba itynnad bha, nangta uba i khaiñ, uba i takra bha. Hynrei une u dieng u sngewthuh ïa lade ba kaba shapoh jong u lane ki thied jong u ki long kiba synjor bha, namar ba kim shym la shong ha ka jaka kaba skhem. Une u dieng u sngewthuh ïa lade ba ki thied jong u ki long kiba tlot. Wat la kata kaba shabar ka i kumba u long u dieng uba khlaiñ, pynban ki thied ki jong u ki long kiba tlot. Ha kawei ka por ka la wan bheh ka lyer kaba jur bha. Une u dieng u la ïohsngew ïa ki jingorpait kumba un kyllon noh. Hadien jong kata ka jingbeh jong kata ka lyer, te une u dieng u la leh kumno? u la pyrshang ban pynskhem biang ïa lade, bad ban pynskhem ïa lade u la leh kumno, u la pynmih biang ïa ki tnat ki jong u, ar lane lai tylli ki tnat kiba u la sdang ban pynmih biang. Bad kumba ngi la ïakren shaphang une u dieng, une u dieng u long uba itynnad bha ryngkat bad kita ki tnat ruh kiba u la nang pynmih shuh shuh. Haba u la pynmih ïa kita ki tnat, la i kumba u la nang khlaiñ bor, la i kumba u la nang kham khlaiñ ha ka bor ka jong u. Hynrei haba la wan biang ka lyer kaba jur, kata ka lyer ka la rat ïa ki thied ki jong u. Uta u dieng ha kata ka jingbeh jong ka lyer u la noh sa ban kyllon noh madan, hynrei u la don uwei pat u dieng uba marjan u la kyrshan ïa uta u dieng. Bad ynda haba kata ka jingbeh jong kata ka lyer kaba jur ka la sdang long jai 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 bad ka la sdang ban jah noh, uta u dieng u la kyndit na kata ka jingjia. Ynda haba u la kyndit nangta, u peit u ïohi ïa lade ba u la sdien lane u la snoh ha uwei pat u dieng uba don marjan bad u. Ynda la kut kata ka lyer kaba jur, u la peit sha uta u dieng uba marjan da ka jinglyngngoh, u la kylli ïa kine ki jingkylli. Kumno ba me lah ban ïeng skhem wat hapdeng kane ka lyer kaba jur, bad ym tang ba me ïeng skhem ha kata ka jingbeh jong kata ka lyer, hynrei me la kyrshan ruh ïa nga? Uta u dieng uba marjan u la phai ktien bad u la ong, katba ma me, me dang bun kam ban pynitynnad bad ban pynmih ïa ki tnat, nga pat nga dang pynskhem ïa la ki thied jong nga. Ki para bangeit ba ïeit baroh bad ki paralok baroh, ha kane ka por ngin ïakren bad ngin ïapuson halor kane ka phang, hangno ngi bet ïa ka jingim ka jong ngi, lane hangno ngi pynshong nongrim ïa la ka jingim ka jong ngi. Ngin ïapuson ïa kane ka phang da kaba ngin ïapeit ïa kawei ka pharshi kaba u Jisu u la hikai, kaba la thoh ha ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 9. Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 1 haduh 9. Kane ka dei ka pharshi u nongbet. Ha kane ka pharshi la ïathuh ïa ngi shaphang u nongbet uba la leit ban bet ïa la u symbai. Haba uta u nongbet u la leit ban bet ïa la u symbai, la ïathuh ïa ngi ba don na kita ki symbai ki la hap. Ka bynta kaba nyngkong, la ong ba uta u symbai u la hap harud lynti, bad ki sim ki la wan ban bam noh ïa ki. Nangta ki don pat kita ki symbai, kaba ar pat, ki don kiwei pat ki symbai kiba la hap ha ka jaka maw, ha ki jaka bym don bun ka khyndew. Bad ong ka ktien ka jong U Blei, kumne kumne ruh ki la mih naba kam long jylliew ka khyndew, haba ka la ïeng ka sngi te ki la shit tyrkhong eh, bad naba kim don thied ki la ïap ryngkhiang noh. Nangta pat de kaba lai, une u nongbet haba u la rah ïa u symbai jong u, ki don kita ki symbai kiba la hap, kiwei pat ki symbai ki la hap hapdeng jong ki dieng shiah. Te kita ki dieng shiah ki la mih bad ki la kjap ïa ki. Nangta kaba saw, u symbai uba khatduh, katkum kane ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ïa ngi ba kiwei pat ki symbai ki la hap ha ka khyndew kaba bha. Bad la ong ba kita ki symbai kiba la hap ha ka khyndew kaba bha ki la seisoh 100 shah, kiba 60 shah, bad kiba 30 shah. Ki para bangeit bad ki paralok ba ïeit, haba ngi phai sha ka jingim jong ngi ki briew, kawei kaba nga kwah ban buh kum ka jingkylli hapdeng jong ngi ha kane ka por, hangno ngi bet ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi? Lane hangno ngi pynshong nongrim ïa la ka jingim ka jong ngi? Ki para bangeit ba ïeit, hangno ngi bet ïa ka jingim jong ngi? Hangno ngi bet ïa ka jingim ki khun ki kti jong ngi? Bad hangno ngi pynshong nongrim ïa la ki ïing ki sem jong ngi? Ki para bangeit ba ïeit, ka jingim jong ngi ki briew ka long kum u symbai. Kum u symbai uba ma ngi ngi hap ban pynthikna hangno ngi bet pynbeit ïa ka. Kaba ma ngi ngi hap ban pynthikna hangno ngi pynshong nongrim ïa ka jingim ka jong ngi. Hato ngi bet ne em ha ka jaka kaba ngi don ka jingthikna ba kata kan ïarap ïa ka jingim ka jong ngi, kan ïarap ïa ngi ba kan long kata ka nongrim lane kan long kata ka khyndew kaba ngi ngi lah ban seisoh. Kan long kata ka jaka kaba ma ngi ngi lah ban ïeng skhem. Katkum kane ka pharshi, to ngin ïa peit kumno ba ki briew ki bet ïa la ka jingim. Bad ruh ngin wad bad ngin ïit ïa lade ha kano na kine ki kynhun ngi don. Kaba nyngkong, dang don shibun ki briew kiba jied ban bet ïa la ka jong ka jingim ha ki rud lynti. Ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14 bad ka dkhot kaba 6 ka ong kumne, U Jisu u ong, Nga nga long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Para bangeit, ki don shibun kiba la ïohsngew ïa kane ka jingshisha ba U Jisu u long ka lynti, hynrei ngi dang jied ïa ki rud lynti. Hangne ngi lah ban ong don ar jait ki kynhun briew lane ki kynhun bynriew. Kaba nyngkong ka long kita kiba la ïohsngew hynrei ki bym pat pdiang. Ka kynhun kaba ar pat kiba la pdiang ïa U Jisu hynrei ki bym pat treh ban ïaid ha kata ka lynti. Ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 12, ong kane ka ktien ka jong U Blei, Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Ki paralok ba ïeit bad ki para bangeit, peit ïoh ba ngi dang jied ban bet ïa la ka jingim ka jong ngi ha ki rud lynti, ha ki lynti jong ka jingdum, bad ngim treh ban ïaid ha ka lynti ka jong U Trai, ka lynti jong ka jingshai. Ki para bangeit, nangta pat de to ngin pynthikna, to ngin bet ïa la ka jingim jong ngi ha ka lynti kaba U Trai u la pyni ha ngi. Nangta kawei pat ka kynhun kaba ar, ki dang don ruh shibun ki briew kiba bet ïa la ka jong ka jingim ha u maw uba ka khyndew ka don tang khyndiat. Ki jied ban bet ïa la ka jingim lane ban pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim ha u maw uba ka khyndew ka don tang khyndiat. Ki dang don shibun ki briew kiba jied ban bet ïa la ka jong ka jingim bad ban pynshong nongrim ïa la ka jingim ha kaei? Ha ka spah, ka kyrdan bad ka jingstad, ka nam bad ka burom. Ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 16 bad ka dkhot kaba 26 ka ong, naba u briew un myntoi aïu lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh bad un duh noh ïa ka mynsiem. Ka spah, ka kyrdan, ka jingstad, ka nam bad ka burom babha ki long ki bynta jong ki jingkyrkhu kiba U Blei u pynïoh ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Hynrei ki para bangeit bad ki paralok ba ïeit baroh, hato ka dei mo kat haduh ba ngin pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim, kat haduh ba ngin bet ïa la ka jingim, ïa la ka jong ka jingim ha ka spah, ha ka kyrdan, ha ka jingstad bad ha ka nam? Ka shithi kaba nyngkong sha u Timothi ka lynnong ba 4 bad ka dkhot kaba 8 ka ong kumne, ka jingpynmlien ïa ka met ka myntoi tang khyndiat, hynrei kata ka jingriewblei ka pynmyntoi sha kiei kiei baroh, naba ka don ka jingkular ïa ka jingim kaba mynta bad ïa kata kaban sa wan. Kine baroh para bangeit, ka spah, ka kyrdan, ka jingstad, ka nam bad ka burom ki long temporary lane ki long tang shipor. Hynrei ka jingpynmlien sha ka jingriewblei lane ka jingsngewthied sha ka jingriewblei ka long permanent, ka long bymjukut lane ka neh junom. Para bangeit, hangno ngin bet ïa ka jingim jong ngi, hangno ngin tei ïa ka nongrim jong ngi? Hato ngi lah ban pynshong nongrim ïa ka jingim ka jong ngi ha ka spah, ha ka nam bad ka burom? Kine ki long tang shipor para bangeit ba ïeit. Hynrei haba ngi bet sha ka jinglong riewblei, haba ngi pynngam ïa ki thied jong ka jingim ka jong ngi sha ka jinglong riewblei, kata ka long kaba myntoi, ym tang na ka bynta kane ka jingim kaba ngi im hangne ha pyrthei, hynrei shaduh ki bymjukut. Ki para bangeit, to ngin bet ïa la ka jingim jong ngi ha ka jingriewblei. To ngin pynsuh ïa ki thied ka jingim jong ngi sha ka jingriewblei, namar ka long kaban myntoi shaduh ki bymjukut. Ki para bangeit ba ïeit, kawei pat ka kynhun, ka kynhun kaba lai, kawei pat ki don ruh ki briew kiba bet lane kiba jied ban bet ïa la ka jingim hapdeng jong ki dieng shah. Ki dang don shibun. Ki dang don shibun ki briew kiba jied ban bet ïa la ka jingim ha ryngkat ki shah bad ki ñiut ki ñier. Kiba jied ban ïa kyrsum lang. Kiba pynkhleh lang ïa kaba bha bad kaba sniew. Ki briew kiba ïaid lang ha ka lynti jong ka jingshai bad kiba ïaid ruh ha ka lynti jong ka jingdum. Kiba biang beit shiliang kjat bad U Blei bad shiliang pat bad u Soitan. Ki briew kiba kup ïa artylli ki dur, ka dur jong ka jingriewblei bad ka dur jong ka jingbymman. Ki para bangeit, ka jingim kaba bet hapdeng ki shah bad ki ñiut ki ñier kan ym seisoh. Ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 13 haduh 15. Ngim lah ban shakri ar kynrad. Namar ngin pynsngewbha ïa uwei bad ngin pynsngewsih ïa uwei pat. Ki para bangeit, hato ngin bet ïa ka jingim jong ngi hapdeng jong ki dieng shah? Kynmaw, kita ki dieng shah ki lah ban kjap noh ïa kane ka jingim ka jong ngi. Kita ki shah kiba ïasan ryngkat bad ngi ki lah ban tan ïa ngi ban luti noh ïa ka jingim ka jong ngi. Nangta ka kynhun kaba saw para bangeit. Ka kynhun kaba saw bad kaba khatduh, katkum kane ka pharshi u nongbet, la ïathuh ïa ngi ba la don ruh u symbai uba la hap ha ka khyndew kaba bha. Bad la ong ba ki la seisoh 100 shah, 60 shah bad 30 shah. Ka jingim kaba bet ha ka khyndew kaba bha ka dei ka jingim kaba bet ha U Jisu Khrist. Bad kane ka jingim ka long kein ka jingim kaba seisoh. Kane ka jingim ka long kein ka jingim kaba pynmih ïa ki soh kiba bha. Ka long ka jingim kaba la bet bad kaba la ai sboh ïa ka da ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. Ka jingim kaba bet ha U Jisu Khrist ka long ka jingim kaba u nongrwai Salm u ong ha ka Salm kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 3. Te un long kum u dieng ba la thung harud ki wah um, uba sei la u soh ha la ka aïom, uba ka sla jong u ruh kam tlor noh, kaei kaei ruh kaba u leh kan man bha. Nangta shuh shuh ong u Jeremiah ha ka lynnong kaba 17 bad ka dkhot kaba 7, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai, naba un long kum u dieng uba la thung hajan ki um, bad uba pur ïa la ki thied hajan ka wah, bad un ym sheptieng haba wan ka jingshit, hynrei ka sla jong u kan long jyrngam, bad ha ka snem ba rang ryngkhiang un ym sumar khuslai lymne pep ban seisoh. Para bangeit ba ïeit, ka jingkylli jong nga ka long, hangno ngi bet ïa ka jingim jong ngi? To ngin bishar bad ngin ïit ïa lade. Peit, ïoh ngi bet ïa ka jingim jong ngi ha ki rud lynti, bad ngim treh ban bet ha ka lynti kaba U Jisu u khot ïa ngi ba ngi dei ban ïaid. Peit para bangeit, ba ïoh ngi bet ha ki maw kiba don tang khyndiat ka khyndew. Ïoh ngi pynshong nongrim ïa ka jingim ka jong ngi ha ka spah, ha ka nam, ha ka burom, ha ka jingstad bad ka kyrdan, kiba long tang shipor. Bad ngim treh ban bet ha ka jinglong riewblei kaban pynmyntoi ïa ka jingim ka jong ngi sha ki bymjukut. Nangta peit para bangeit, ïoh ngi bet ïa la ka jingim hapdeng ki dieng shah, kaba thew ïa ka jingim kaba ïa kyrsum lang. Kan long kaba eh ban san lada ngi bet ïa la ka jingim ka jong ngi hangta. Bad ha kaba ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong nga, lyngba ha kane ka pharshi, U Blei u hikai bad u kren ha ngi ba ngin tip bad ban pynthikna hangno ngin bet, hangno ngin pynshong nongrim ïa la ka jingim ka jong ngi. Para bangeit, kumba u nongrep u pynthikna hangno ban pynhap ïa u symbai jong u, ngi ruh ngi don ka bynta kaba khraw, ka bynta kaba kongsan. Ka jingim ka jong ngi ka long kum u symbai ha ki kti ki jong ngi, kiba ngi hap ban pynthikna ha ka khyndew kaba kumno ngin buh ïa kane ka jingim ka jong ngi. U Blei u khot ïa ngi ba ngin bet ïa la ka jong ka jingim, ba ngin pynshong nongrim ïa la ka jingim ha U Jisu Khrist. Ha kaba ka ktien U Blei, para bangeit, ha kaba ka ktien U Blei kan long ka sboh, bad ka jingim jong ngi kan ïoh ban san. Ka ktien ka jong U Blei kin long kita ki jingbam, kata ka sboh kaban pynsan ïa ka jingim ka jong ngi. Nangta, para bangeit, ka jingduwai kan long kum ka dawai kaban ïada ïa ngi na ki khñiang kiba lah ban wan ban bam kruiñ ïa ka jingim ka jong ngi. Ka jingduwai kan long kum ka dawai kaban ïada ïa ka jingim ka jong ngi, kaban ïada ïa kata ka jingseisoh jong ka jingim ka jong ngi na ki khñiang kiba bun jait. Ki para bangeit ba ïeit baroh, nangta shuh shuh bad U Mynsiem Bakhuid un long kum uta, kin long kum ki umjer bneng kiban ai um ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin nang san ha ka rynïeng rynïot sha ka jinglong Khristan kaba dap pura, kaba janai bad kaba shisha. Ka ktien ka jong U Blei kum kata ka sboh, ka jingduwai kum ka dawai kaban ïada ïa ngi na ki khñiang kiba lah ban bam kruiñ ïa ka jingim ka jong ngi, bad ki umjer bneng kiba long U Mynsiem Bakhuid u jong U Blei kin ïoh ban tuid ha ka jingim ka jong ngi, khnang ba ngin nang lah ban san, ba ngin nang lah ban ïeng rangbah, ba ngin nang long janai, ngin nang dap pura ha ka jinglong jingim Khristan ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit baroh, ha kum kane ka por kaba ma ngi ngi don, to ngin ïit ïa lade, ngin wad ïa lade bad ngin pynthikna, para bangeit, hangno ngi jied ban bet ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Nga duwai ïa U Blei ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka jingïasyllok. Nga duwai ba U Blei un nang ïai kren ïa phi ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong phi. Phin nang ïit bad phin nang wad ïa lade, bad ba U Mynsiem jong U Blei un trei ïa la ka jong ka kam ban pynkynduh ïa phi, ba phin sngewthuh bad ba phin shim ruh ïa ka rai ba hangno phin bet ïa ka jingim ka jong phi. Nga te nga khot ïa phi, para bangeit, bet ïa ka jingim ka jong phi ha U Jisu Khrist. Ka long ka khyndew kaba bha ha kaba phi lah ban ïeng, phi lah ban seisoh. Bad kan long kumba ma ngi, ngin nang pynskhem ïa la ki thied ki jong ngi, ngin nang pynskhem ïa ki thied, ïa ka nongrim jong ka jingim ka jong ngi, bad ngin nang lah ruh ban ïaid shaphrang. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Me sngew haba nga khot, me long jingrwai jong nga. Wat la ka miet ka dum, kam lah buhrieh jingshai. Ïano ngan tieng, me kyrdan ïa u nongshun hapoh ka kjat jong nga. Me long waitlam bad stieh, wat la jingeh kine. Ïano ngan tieng, nga tip ei ba ïaid hashwa, nga tip nadien ba da U Blei ki paidbah angel, u ïai don ha syndah. Uta uba ïai synshar, u long u lok jong nga. U Blei ki paidbah angel, u ïai kumno ngan tip, ïano ngan tip. Nga tip ei ba ïaid ha shuwa, nga tip nadien ba da U Blei ki paidbah angel u ïai don ha syndah. Uta uba ïai synshar u long bulok jong nga. U Blei ki paidbah angel u ïai don ha syndah. Ei ei ïa nga kim lah ïeng pyrshah ha la kti ïa pyrthei me ba. Nga shaniah ha ki kular jong me, me ba ïaineh, me ba ïaineh. Nga tip ei ba ïaid ha shuwa, nga tip nadien ba da U Blei ki paidbah angel u ïai don ha syndah. Uta uba ïai synshar u long u lok jong nga. U Blei ki paidbah angel u ïai don ha syndah. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingshahshkor ka jong ngi ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei, bad kumjuh ruh ïa ka khubor kaba ngi la ïohsngew lyngba ka jingrwai. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ngi la poi artat sha ka bynta kaba ngin sa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi, hynrei kumba ngi ju ïa shim bynta lang baroh ïa kaba ngin buh ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta kine ki jingjia kiba ngi ïashem ngi ïakynduh, ngin bteng ha kane ka por ruh bad nga kyrpad ïa ngi lang baroh ha la ki jong ki ïing ki sem kiba ma ngi ngi don, ngin ïashim bynta lang da ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi ïa kaba ngi ngin duwai na ka bynta jong ki nongïalam jong ka state ka jong ngi, ngin kynmaw ha ka jingduwai ka jong ngi namar ki doctor bad ki nurse, kumjuh ruh ïa ki police department bad kiwei kiwei ki tnat treikam jong ka sorkar kiba don ïa ka bynta kaba ha khmat na ka bynta ban trei, ban pynïaid bad ban pyntylun ïa ki kam, khamtam ha kum kane ka por kaba ma ngi ngi mad ïa kane ka jingeh. Hooid, ngin kynmaw ruh ha ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta ka ri India hi baroh kawei bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei, ba U Blei un isynei ïa ka ban kyrshan, ban ïalam bad ban pynmad hapdeng jong ngi ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. To ngin ïa leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. U Blei uba Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne ko Trai, sa shisien ngi wan ban dem ha ki sla kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Ngi don ka daw kaba khraw ban ainguh ïa me, A Blei, na ka bynta ka jingïalam ka jong me ïa ngi lyngba jong kine ki bnai kiba la leit noh. Trai Jisu baieit, me la shahshkor ïa ki jingduwai ki jong ngi. Bad shisha ko Trai, mem shym la lyndet noh ïa ngi ko Trai Jisu baieit. Namar ba ngi la mad ïa ka jingïalam ka jong me bad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ngi iwei pa iwei. Trai Jisu baieit, ngi nang ïai kyrshan ha ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta ki nongïalam jong kane ka jylla ka jong ngi, jong ka ri India hi baroh kawei bad ka pyrthei hi baroh kawei. Trai Jisu baieit, men da isynei ïa ka ban ai ha ki ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang, ha kaba kin nang lah, A Blei, ïa ka ban pyntyllun ïa ki kam, ha ka ban pynïaid, ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Trai Jisu baieit, ïarap ïa ki ba kin phai sha me, kin wad ïa ka jingstad na me ko Trai. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki doctor bad ki nurse, hooid, kiba don ïa ka bynta kaba khmat eh ïa ka ban ai ïa ka jingsumar na ka bynta kine ki mynsiem kiba kordor kiba la ïoh ïa une u ñiang jingpang. Trai Jisu baieit, isynei ban pyndonkam ïa ki, pyndonkam ïa ki kti ki jong ki. Hangno hangno ba ki buh ïa ka kti ka jong ki, A Blei, kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingpynkhiah ko Trai da ka jingisynei ka jong me. Trai Jisu baieit, ngi duwai na ka bynta jong ki ïa ka jingkoit jingkhiah, hooid, ïa ka ïing ki sem ki jong ki. Trai, isynei ïa kaba men kyrkhu ma me. Kynmaw na ka bynta ki police department, hooid, ki journalist kiba don ïa ka bynta ban pynïaid ïa ki kam kiba bun, ban wanrah ïa ki khubor, ïa ki na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, Trai Jisu ba ïeit, ngi buh kti ruh na ka bynta jong ki, ka ïing ka sem ka jong ki bad kiwei kiwei, ko Trai, kiba don ha la ki jong ki jong ki bynta ban trei ïa ka ban ïatrei lang, ban ïashim bynta lang, ko Trai, na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka khlam. Trai Jisu ba ïeit, me te me tip bad me ïohi ïa ki, ko Trai, hangno hangno ba ki don. Ngi duwai ïa ka jingisynei ka jong me ba men kyrkhu ïa ki. Trai Jisu ba ïeit, ngi kynmaw ha ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta kito kiba mad ïa ka jingduk ka jingrangli. Trai Jisu ba ïeit, hooid ki don kiwei ki pat ki nongtrei ki nongbylla kiba dei ban ïaid ïa ki lynti kiba jngai. Trai Jisu ba ïeit, me tip bad me ïohi ïa ki. Trai, long ka bor, long ka jingïada, ko Trai, na ka bynta jong ki. To long ma me ka stieh kaba skhem, ko Trai, kaban kyrshan ïa ki, ko Trai, kum kane ka por. Trai Jisu ba ïeit, hooid ki dei ban ïaid lyngba ki jingeh bad ki jingïaleh bad ki jingjynjar. Hynrei ko Trai Jisu ba ïeit, ngi rah ïa ki ha ki ksangti kiba don bor ka jong me, isynei ba men kner ïa ki, ki thapniang ki jong me. To isynei kaban kyrshan ban long ryngkat bad ki, ko Trai. Kynrad ba sa shisien ngi aiti, ko Trai, ïa ka ri ka jong ngi, ïa kane ka jylla ka jong ngi, ko Trai Jisu ba ïeit. Ngi kynmaw ruh shi kyntien na ka bynta kine kiba la wan phai bad ki paradoh, ki parasnam, ki paralok, ki parajor ki jong ngi kiba la wan phai sha la ki jong ki ïing ki sem bad kiba don mynta ha ki quarantine ha la ki jong ki jong ki ïing ki jong ki bad kiwei kiwei pat ki jaka kiba la pynbeit kyrpang. Trai Jisu ba ïeit, men don ryngkat bad ki ruh, ko Trai Jisu ba ïeit, bad men pyllait ïa ki na kane ka jingpang, ko Trai Jisu ba ïeit. Sa shisien shimti ïa ka por nang sah baroh, map A Blei ki pop ki lait ki let baroh kiba me shem ha ka jingim ka jong ngi. Ba kine ngi pan, ngi dem ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ki para bangeit ba ïeit baroh, nga ngeit U Blei u ïohsngew bad u shahshkor ïa ki jingduwai ki jong ngi. Ngin nang ïai kynmaw ha ki jingduwai ki jong ngi, ha ki jingduwai step bad ki jingduwai miet kiba ma ngi ngi pynher sha U Blei, bad ngin nang buh ha ki jingduwai ki jong ngi ba U Blei un nang ïalam ïa ngi nangne shakhmat. Mynta ngi la poi sha ka bynta kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. To ngin pdiang ïa ki jingkyrkhu pynwai. Ha kaba wai noh, to da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang bad bymshait bor kaba ïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, kine ki jingkyrkhu kiba long lai ha uwei U Blei, kin da long ryngkat bad ngi iwei pa iwei, ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad hooid kine ki juh ki jingkyrkhu kin long ryngkat bad baroh kito kiba dem kiba mane ïa me ha kane ka ri ka jong ngi bad kylleng satlak jong ka pyrthei ruh, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut. Amen.